Aku Blei biang epi saja sih nak ketika em kemudian bor ke jong try jong Jesus Christ. Abi ke jingai ke jong Blei du khun Jesus Christ kanang roi gerahai fi. Penang yo ke jing khun, penang yo ke jingai, penang yo ke jing map ke jong try. Kubor ke ni kapor galon shisha kata ka bom sham la don khun gala don khun. Kata ka bom sham la don khun gala don khun ka Bible ke tu yang abi fi. Na ka kitab ka ningkong Samuel ka lanong ka ba ningkong ka kat ba khatsa gong te weli ulaong ha ka brio ka keteng hana o balai pashu di sa ka kya tobu no ka kya balai be di wine balai be di kyat sa hadu menta weli lengdo umitu yakai ka ba hana kale bat ka hana kala juba pa weli ka ko khnra ke chakri jome kam sham ladi ya kata ka wine lom ni kam sham ladi kyat handre kala theno ela ka jong ka dohnud pat ka men sim show try nga ka brio o go khnrat ngam sham ladi kyat nga ka chakri jome ka brio kam sham ladi kyat lan ni kam sham ladi wine hare kala theno ela ka jong ka dohnud show try nga la theno ela ka jong ka men sim show try namar ka de jingchen jar ka bala phala liam namar ka de jing bom don khun ya ka ba khana kam sham la don khun tanga jong ka du el kana brio be e yo try brio be sumar bhaya ka brio be ri bhaya ka u yo la kanong ka ba kut jong ka ching em ka jong u wat la kam sham la don khun wi ya ka palat ban ya ka weipat bani ki weipat ba ka weipat ka tanga ya ka ba sham la don khun ka ye ka ching e ka chung u ka wan no blei bo le che ka hana ba ka long ka ba khodor ka tanga ka ba ru blei ba ka tanga ka ba e ya ka ba blei lo ai hu ba wat la bon bon snam ka brio kam sham la don khun ka long ka ba lengki ya ka ba blei la bu khnang ha ka kpo ka jong ka pen ban ka brio kam sham la sa nge ka ban duwai ban wa ka khamat ka jong blei o el kanaru sham la kan tai no eka riu sumare ka dan ki brio ha ka por ba pe ka video to sngopi bo blei kran chafi kombalong el kana namar ka tau tanga bo ri ba sumare ka hana ka brio ka ba ru blei ka brio ka ba e ka ba blei lo ai ha ka Haka jing em ka jong elkana uni elkana lo rilo sumar sham la kan ta ya katang namar bom dan khon dan bring jong pi bala dan yos nam prasnem bala dan lese sansnem bala dan wat shipos nam tamru sham la yo khon mrei pi ai shong sa bru trai to kermen pi ai shong sa bala ka jong tanga to kermen namar ka ni ka khubor ka long ye pi ka ni ka khubor ka dei ye pi ka hanati ka la ayu ka la theno el ka dohnud show trai ka hana ka la wan ha ka daga chaka ka ba khot ka seilok bad hang ni ka la leit rem baru eli baru tau tanga jong ka elkana ban la shu eli leng do e ban pan kan tang ban duai ban ai ka jing kenya show blei bad kala theno el ka dohnud show blei kada ka jing thang man sim kada ka jing du jing kermen ka ba pala liam ni mar kam don khun ki brio kala kren ben ka ki brio kala i ben ka ki brio kala pet ka kum ka brio ka ba po kum ka brio kala shatim ma ka imlang salang ba ho blei ban mar kata kat ka ba phai kala sha pen janjar kam tam kada ka para shong ka o ya ka bala pen janjar ya ka bala kren ben ka la i ben tang na mar ba kam don khun le se don na bring jong pi ki long kmi don na bring jong pi ka bala shong kurim pim don khun ta du menta ba bis ngau ka jing thang bis ngau ka jing sha kren ben bis ngau ka jing du jing kremen bis ngau ka jing sha i ben abneng ki ka imlang salang la ki brio ki la ban kren ben ye fi to kan mau ka ni ka long ka khubor nam da jong fi blame sa le bhai fi blame sa ai fi khun ba du blame sa ai ba bhatam tang ba u blame kwa e yang ka fi ban theno el ka dohnud show trai ka hanati ka ong te ko kan rat ngam shom la di wan ka brio ka shakri jo me ken kam shom la di wan bet kam shom la di khat hare ngala theno el ka dohnud show trai ngala theno el ka jong man sim show trai ka da ka jing theno ya ka ba ha ka jing duai ka ba yam ka ba ut ka ba theno show trai ai khun yang ha lo mi ai khun shin rang yang ha nga kular ka mat jome bangan IT man pan kan tang do khun shame pan train na ka ban ta ke kerthang ka jome pan train na ka kam ka jome par ka ban kan tang ya do khun ya la di bet ka ya ka wum shong ka la ni ka po jong ka pan IT ken ya ka blak khun baro show trai bet ka met ka jong ka la duai ka la theno ka la yam kam la shu ban ang ka shantur na mar ka jing dap ka man sim jong ka ka jing duai par blai lo sha ko ka jing duai jong ka anda ka leit nang ni ka leit phai na ka chaka kan tang ka jong trai te u blai lo kan mau ya ka para kimi ha ka ta ka por ka season ka yong ka jong trai ka la pun khun ba ka la kha khun para din ka la kha ka ai ka thang du khun Samuel na ba no trai ka la pan yo te ka la yo nu khun Samuel por ka la long no i thonu pa ba krau ban walam ni ka jak ben riu jong ka Israel baro show blai u blai
Blei new core ga hana ga jing duwai u blei yo I ga dohnud chongka u blei yo I ga dohnud chong elkana u be don rengkat lembat ka risumar aga bakut u yo ken yu kun aga bakut ga hana ga yo kun ba ga jing ruai ga hana aga dir khot ga bot kong gum ni namar ga ta ga dohnud chonga ga le kemen ho try o ga dohnud chonga ga le kemen ken ba du try ga ruai ga jing ruai ba ni ro you try wong namar u try u la pen kan tiu ya ga reng ga jonga akamat kinong shun jonga kum ta ken ga le kemen ba ngai ruai o aga jing panim ga jong blai jonga utrai jonga long unong panim baru mosiang ga jing panim jonga don shu utrai ba kom u kom u blai jonga ulong mosiang jonga ulong ga bor jonga ulong ga sti jonga kata ga badon bun ki khun kala nang suai han rei ga ga balengki ga don nyong ki khun chen rang ka ruai ga jing ruai ben ro utrai na mar ga teno ga jonga dohnud ben IT la di shu utrai o utrai la ken mau iaka ngaben bana ga por mar ga kat ba kom ni kola tin ga jong utrai ba ga ta ba ro ga theh ga dohnud chu trai ga yai duai ba ab kermen don bring jong pi long kami ba ab kermen don bring jong pi long pa ga ab kermen ya ga jing ya isnai ga jong trai ba pin yo diang yu khun chen rang la ni khun kan thei ha ga yin ga jong fi ga ban mana ga ni ga por ba ga ni tien ga ni jong ta jong fi u blai ukraine ma jong fi ha ga mi ga ni si pen ruai pen ro pen ai go yu trai pen mana ya ga jing ben ga jong trai ta ga shin tur jong fi pen le kemen da la ga dohnud ka man sim jong fi ga le kemen ho trai o ga hana gong ga le kemen ha ga dohnud chunga ga shat kemen ma ru trai o men ba ga la theh iga dohnud chongka shu trai ya ka ban yam ban duai man ta pat kalong ngan shat kemen ho trai ga dohnud chongha kam ruai kam yam so si in roi ga le kemen ho trai o ban bu trai lo ra ya ga renga chongha ula ban kan tiu ya ga renga chongha na ban ta bar sha iga no shun chongha kata ga bala don khun ga lang ruai nang swai han rei ga balang ki ga lang roi bar ki khun shan rang bar khun kan thei hallelujah na ka ban jong fi ru na mar ga da pin roi pin yo I be pin yo khun sa shisha da shisha ga balang ki ga yo khun ga balang ki ga bom don khun ga don khun ga kren ga ban bana ga theng ga khui ga jong trai jisu ba ga tien ga em ga jong trai ga li shafi ga palai ga tien shafi ga bom don khun o ga balanki kan yo khun ga balanki kan pun khun man ta hi ga ba sti ba swai hakmi ga lan kan kha kan pun sa sin pin yo khun chan rang ba gon kan thei pin ruai pin ai ngo yo trai ben kan tiu ga reng na ma jong fi pin kan tiu sha jong pin ruai pin mani pin yo ro pin ban krau ga jing shau trai kan long halor jong fi rom jong le kan pau pi pin yo I ga rom ga jong trai la du ga ni ga por hallelujah ha ga theng ga jang tamu jisu Christ mo trai ber kabor halor kabor ka met kam sim ga jong fi on panai fi ya ga jing sam so ha ba du nai fi ki khun kan thei ba shnang ga ga balenki ga bom don khun ga yo khun ka roi shu trai o ga hana gom ta gi ber spa ga nang roi ga nang du nang gertu on rei trai don kabor pan pen em pan ya pan kan tiu yo ta u bala pan po ba duk ba bom don hi ula nang roi ga hai ga jing don trai pin roi ga hai ga jing yo trai pin roi ga hai ga jing la isna yo trai pin roi ga hai hallelujah khun jong fin ka long Samuel ha ga ni ga panang man riu ka long gi tulupa ka long gi briu I vision ka long briu ban train ma ta kamu trai ban train ma ta ba ya lap ga gospel ga jing panim ga jong blei Jesus Christ mo trai ha ga ni ga bating ban riu ngap like ga ni tien ha fi to long pi ga lo yang jing gar ku to long pi ga lo yang jing ai u trai ma jong trai ga ding shine but fi u le snai shai pi what do jing kermen blei jong ba jong fi long blei jing kermen u long le but fi no ai ku ni fi sa shin pen yo da shisha na du ga ni kermat ngapan bana ga ga thang ga don bor tham jong trai ga kan sel gi curses baro but kan sel gi jing long lengki gi jong fi ha kan thang ga don bor Jesus ba la baro ken na du ga ni kermat ha kmi pin kon si pin pun but pin yo kun da shisha ha kan thang ga don bor Jesus Christ mo trai ai ba conceive na du ga ni ga por ai ba one happy ga ni ga por ha kan thang ga em jong Jesus pin yo kun da shisha ga break no I ga sim gi curses ga break no I ga sim lengki ha kan thang no Jesus Christ mo trai but pin yo kun da shisha pin yo ro you trai pin ai mo you blei long will get ku hallelujah ha ga thang ga em jong Jesus Christ mo trai blei no ai fi ga ni jing kermen blei wai fi ai kun ni fi pen sai burom sho trai ai gi kun jong fi sho trai pen kan tang lupa ki ga thang trai mar pen ja pen yo I ga burom ga jong blei shen pen sa yo hallelujah sai mu yo trai si tu lam yang iru bangin yo ya ga banai ngulang gam bat pi sho trai o blen ger ku na ka ban da ga burom ga jong in skin do pat ga wei pat ga video